Kine ba heh ki ïong i ki ex MDC khamtam Kharsawan Bontang wa dei i ïa nga ïa phi ïa ka jingkyrmen wa ha ka chnong Sohkymphor ka ïa wa dei ïoh i u sñiaw na ki ktien ki ïong ki. E khublei ïa waroh lang kine ki wa heh ïong i. Naduh ki nongkitkam ha ka balang ka Seiñraij, kamjooh ki nongkitkam ha ki chnong ki thaw. Ïa phi ki man bei ki man pa, ki khon khynroo, ki waheh ki wasian, baroh ki nongchong chnong yong ka 6 Khliehriat. Ki wa em, ka wan 64 tylli ki chnong. Shim ka jingeh khublei na nga u lai ka shuti lang baroh ïa phi pewi. Ngan ne ka sngi, mem wan noh wa kynnoh ka thoh ïa kiwi tawan. Hynrei wa kwah u pynche ïa kiwi tawan ki paralok ki wa ong wa u Ma Kyrmen mem leh u ïi ïi. Em ki wa ong wa ka chnong yong i u Ma Kyrmen nil ki kam yong u. Heini katto katne em ïa u ñiaw waroh, hynrei kwah pynsñiaw ïa ki paralok ki wa maya. U thied snam yong ka roi ka bar yong i u ïaw surok. Neite daw da ki phaw tylli ki list yong ki surok. Wa nga kat ba kynmaw ïa u thoh ka tyntu. Heini pynai phi u surok yong ka san chnong ka wa 14 kilometer da ïoh u chna dang sah sa katto katne. U surok yong ka ñiaw chnong wa ïeng lai ne wa lai ne ka sngi da dep chna. U surok naduh Ladrymbai haduh Rymbai 7 kilometer dep chna. U surok naduh Rymbai haduh Bataw ka wa 34 kilometer katte ha pyrdi wa dang chna. U surok naduh Wapung Chnong haduh Byrwai 17 kilometer ha pyrdi dang chna. U surok naduh Mukhep haduh Pamra Kmai Pamra Kpai Thlu ter ter. Utu da dep u chna. U surok yong ka Deiñchyrung haduh Kairang da dep chna. U surok naduh Byndihti, Lad Byndihti kamjooh chaduh ha Nongthymmai te dep chna. Kite toh ki main road ki wa lai luti. Hynrei ki internal road sngewbha ïai chah khajiak. Surok hapoh Ladrymbai dang chna. Yong Wapung Chnong da dep chna bad em dang chna. Yong Wapung Skur da dep chna. Internal road hapoh Rymbai dep chna. Yong ka Byndihti dep chna. Deiñchynrum dep chna. Khliehriat East dep chna. Khliehriat West dep chna. Sohkymphor dep chna khadiak khadu bad ha pyrdi dang chna dang sah. Yong ka Byrwai dep chna, Yurim Khlieh Chnong dep chna, yong ka Cham Cham da dep chna bad em dang sah katto katne, yong ka Lum Chyrmit dang chna bad em da dep, yong ka Mukhai Ilong da dep chna, yong ka Mutong dang em ha pyrdi dang chna, yong ka Tuber dep chna, Choh Chrieh ha pyrdi dang chna, Mulamano ha pyrdi dang chna, Sok ani Dkhiah East dep chna, Dkhiah West dep chna, Musniang Rim dep chna, Mulang dep chna bad em dang sah, Bataw dep chna, Umlatdoh dep chna, Umrasong dep chna, Lerseng dep chna, Suchen Dhana wa dang chna. Bad katto katne ki bym ïoh ñiaw, kite toh ki surok ba buh i. Te khana ïa nga ïa mano dong wa ïa men leh i. Kane toh ka jingpynbeit ïa nga ïa phi ki paidbah wa Ma Kyrmen ha ki san snem thiah sngi o. Kam wa ong uwi tu waheh ong thiah sngi Ma Kyrmen. Lada nga thiah sngi o, san snem e phi ïa nga duh le snem ïoh pynem kam. Kat kine ki phaw tylli ki road ki surok wa pynsñiaw phi. Lada phi mut phi wa toh nga wa pynbeit o, sñiawbha lai. Kane ka list ba nga note o share sha phi. Lai li pait wa toh em mo em mo kite ki den ti den kjat. Kine ba ong wa toh nga wa leh. Kane toh ka hok ka yong nga ka yong phi wa toh ïoh i. To phai i jingitoh wa kiwi tawan ki skim. U Ma Kyrmen ong ki mem leh o. Ka C&RD block wa da chah rah hi ti por da wanrah biang ka ha chnong Wapung. Kate toh ka hok ka yong nga ka yong phi. Ki school bus, ar tylli ki school bus wa wanrah ïa kane ka constituency. Ym ïoh ïa waroh ki chnong ki thaw, hynrei da chiat ïa katto katne kat kiwi ïa wa lah. Nga ïa daw poi ka pali ka yong phi leh. Man ki wa ïai chah. Soo tylli ki kari ki jhep, ki chynru ong ïa u na. Soo tylli da wanrah i ha kane ka constituency. Bad le tylli ki ambulance ki da shet da sam i sha ki chnong ki ïoh em kam ai. Ka tem toh na ka skim da ka jingïarap na pla la jong. Ka secondary school ka wa em ha chnong Rymbai da chna i kane da pynpoi ka wa duh duh ka wi heh ka secondary school hapoh yong ki East Jaintia Hills. Da ïoh skim ka wa 3 klur tyngka na bynta yong ki khon ki nat ki yong i. Ka JNV da pynskhem ïa ka ha kane ka por yong i mar syn jop i. Kane toh kawi na ka jingmyntoi na bynta jong ngi ka JNV da wan ko ha shnong Rymbai. Ka residential school ka propose kaba dang ïoh ha ka shnong Kairang. Ki government school saw tylli kiba dei dep shna kiba lei lei phew hynñiew lak kawi. Bad ar tylli dang em hapyrdi ka process, kita kiba dang shna ha ki katto katne sngi ki dang wan. Kiba em ruh shiphew shiphew lak tyngka kine ki government LPS, government school. Ka wan ruh hynñiew tylli kiba dei dep shna hapoh jong ka constituency. Ong ki u ma Kyrmen ym leh o. Kita ki ïa ki ym toh ki development. Ka Jaintia Eastern College, sngewkmen u ong. Ma pher ba man kam principal em burom, bun sien ju ïoh ka jingïaroh. Sngewburom bad ïa khublei ïa phi ma principal em burom bad ïa ki nonghikai. Ha ka por kaba nga man o kam u nongmihkhmat, phi da ïaleh shitom kat ba ïa la da pynman ïa kata ka Jaintia Eastern College, ka People's College, ha kaba ki nonghikai katne ym dup da ki u lai lyngngoh lydem ïa ka tulop jong ki, hynrei da wan direct straight funding na ka sorkar. Kane man ko ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ki khun ki nat ki jong i. Wa ki nonghikai ym dup da ki u lai lybeh ïa ka tulop jong ki hapoh East Jaintia Hills, hynrei ki da ïoh por ki u hikai ïa ki khun ki nat ki jong i. Kane ym toh ka development. Artificial turf, u surok une u madan phlang, bym ju jia mynno mynno ha ki history jong ka East Jaintia Hills. Kumba ki khun ki nat, waroh ki paidbah, u Bah Ming, u da ong une kyntien, u trei jong ka Lajong, Shillong Lajong. U ha kaba wan u sha i, ju khana u ka story ïa nga. Ong ma Kyrmen, ïa suk bha ki nong Jaintia Hills. Ka i mang ki, ha wa leh ki football, ki shna stadium ki da ka style ki jong ki. Pynïeng ki thik kamni tang wa da ki bus, wa da kine ki Shaktiman, da ki truck pynïeng ki. Hei te ïeng ki ïa pait ki ïa football. Nga hei te por ong ïa u, Bah Ming, ka dream ka jong nga toh wanrah ïa ka artificial turf. Kaba ni ka dream toh jong ki khun khynroo bad ki waheh ki wasiang. Neite daw naduh ka sngi ba announce, sngewburom ïa Minister in charge jong ka Sports Department, wan u pli kular u tang ym ïohi u leh na ka Sports Department. Hynrei i sngewkhia ïa wa toh ki khun ki nat, hawa i produce i pynbeit i da ki hajar hajar ngut ki khun wa u lai ïaleh ki football ha ki club kiwa pher pher. I leh ym hoi ïoh ïa ka madan kaba biang. Neite daw nga ong lada em da pyrdi jong phi kiba dang artatien wa pu em shna ïa kane ka artificial turf, ka madan hadien jingrum, sngewbha lai leit pait. Nga ong ïa phi ka proof em katai. Khamtam lyngba ki khun khynroo da bun kiba da ïoh u lai leit shon dur bad ïaleh ki ha kane ka madan. Em leh kiba kwah u pynhap ïa u ma Kyrmen wa toh pait shiliang u. Nga ong ïa phi, lada kumno phi, ha wa em ki jingïaseng, khamtam ba toh ha ka Synod, lei na lei ki Synod kiba man ha ka por jong nga, nga baroh kite em lang chirup chirup kat i bor wa ïa wat ki skem. Neibynta jong ki khun jong ka Seiñ Raij, wa ïoh lehse daw em ki klan ki jingtoh wa kniang rukom. Hynrei ïoh tip ïoh khana wa toh u ma Kyrmen u poi ïa baroh ki khun jong ka constituency. Ym em poi ïa jingtoh wa kniang. Neibynta jong ki khun ka Seiñ Raij, da shna i katto katne ki khnap tham bru. Lei na lei wa dang ïoh thymme ïa ka skim. Bad kawi kate dang shna i, kawa dang propose ïa ka skim, hynrei da dep kular. Lada ym wan kate ka skim, nga u sign na pla la jong, kawa 26 lak tyngka u shna ïa kane. Bad kamjooh leh em artylli ba sngewkmen ba u ong, wa hadien ne ka sngi ki paralok kiba maya kim em pynlong i, khamtam ka shnong Shawshrieh wa ka Rangad. Kate naduh shuwa ka election 2018 shna i, ki na hadien ne ka sngi tang ïa ba ki ïa ka jingïaroh. Nga na liang jong nga e khublei ïa phi, kine ki shnong kiba tip ïoh ïa ka jingïeit lane ka jingïarap ïa ki lok ki jor ba phi kumno phi kumto phi ha ki kino kino ki program. Ngait skhem ma kane ka nuksa wa i baroh i leh u tip i pyrto ïa ka jingleh bha jong ki phi, ma ka jingleh bha jong ma Kyrmen, hynrei ka jingleh bha lang i khnang wa ïa pynshlur ïa ki khun khynroo, ïa pynshlur ki waheh ki wasiang wa leh ïa ka kam kaba bha. Hei jingïatoh wa ka health sector, em kiwa ong wa ma Kyrmen ym em poi ïa ka koit ka khiah. Nga ong ïa phi, ka civil hospital da ïoh accreditation ha ka por ba nga man kam nongmihkhmat jong phi. Kane toh hei te por em kiwa kylli ïa nga ong ki ma Kyrmen, biang lut ki tiar ki tar, i leh upgrade me ïa ka civil hospital. Nga kwah u khana ïa phi ïa kane por. Ong lada i ïa kane dang man ko kam ka CHC, La leit kyrsih ïa kata ka dwar ïa ka sorkar ka daw ong beit ko katkam ki norms ki biang lut, katkam ki norms ïa ka CAC. Hynrei ïoh ïoh i u pan ïa ki jingemkam ïa i, ki jingsumar kiba paka, emkam u pynku ïa ka sha ka civil hospital. Nete daw saw kmen u ong da ïoh ïa ka civil hospital katto ha u ni te ma dang wan, kam u ong dang em ki u sah te ïoh beh body ïa kini khnang ba pynkham lut pynbiang ïa ki tiar ki tar, ïoh ïoh ki jingsumar kaba paka. Ïa kani ka Bataw PHC da dep inaugurate, ki nong Bataw ki da dep ki tip bad ki ïa kani. Bad ha jingïatoh wa kani ka Rynso PHC da ïoh i ïa ka approval wa daw shna ïa kani ka Rynso, ïa ka Rynso PHC kawa em ha pyrdi ïa ka shnong Rangad bad ka shnong Mutong, neibynta u shakri ïa ki khon ïa ka hynñiew shnong bad ka san shnong. Kam da ong tu wi wa heh, kynmaw hi por nga sam ti na. Man la u snem pyrshang u sam ïa ki tin sha ki longïung ki longsem, ki kup chiliang ki sem chiliang. Wi em kawi ka ktien wa nga pyrshang u pynsngew ki paidbah ong ha ka term ka yong nga pynduh lut o ïa ki ïung tyrpal, kata toh ki ktien wa nga klam o ha khmat ïa ki paidbah. Ngam leh o ïa te, nga klam ïa o ïa te por. Tang pynmap ma ki wa pynjok pynjam lut katkam ki jingthmu yong nga. Kwah u khana ïa phi, kumba 4500 tylli ki ïung i da pynpoi te ne. Da ka jingïakhleh lang wa ki MDC bad wa nga kamjooh kam u MLA yong phi. Heini ha khmat yong phi kwah u buh biang bad ka jingpan map na phi ki paidbah ki bym pu jok pu jam i. Sngewbha man kiba ïaishah. Da ka jingmaya yong phi u poi biang sa shisien ha ka bor. Wa kini ki MDC wa em burom wa phi chirup chirup ïakhreh i. Nga ong ïa phi ni da dep 4500 u poi 5000. U ma Kyrmen Pem u hun u duh kita. Ha kani ka term u dang wan 5000 ïung sha jrong u sam ïa ki tin. Kata toh ka jingkular yong u ma Kyrmen ïa ki tin ki kup chiliang ki sem chiliang ki bym pu ïoh ïa ki tin sngewbha ïaishah. Ka jingïaishah ka yong phi. Ïa phi u ong ba u ma Kyrmen hi tu da dep san ngut ïa wa lai, duh ar ngut wa ïoh. Hynrei phi ki wa le ngut wa lai hi ki por bym pu ïoh. Katni toh ka pali ka yong phi. Lada phim shaniah phi, ka liang biang phi ïa ki nongmihkhmat. Boi ka juh ka tin u lai biang ka sha ki tin kiba da ïoh shuwa. Daw man ka jingduhnong yong phi. Te sngewbha man kiba shaniah, man kiba ïaishah, nga ong ïa phi ka jingmyntoi daw poi ka. Sa kawi kwah khana ïa phi. Em, kam ong ba kam tu. Ba kynnoh ki bru kini ki blanket ngam pher, sngewthuh ba ong ïoh i ïa phi da kita ki blanket ksiar, blanket rupa. Ma dei i phi dei te lang nga ïoh jan i por ka jam daw dait thah ka phi. Lei daw nang kwah u dait thah ïa phi, kwah u pynshim ïa phi. Pyrshang u i da ki chna da kita ki ksih, da ki chna da kita u pynshit ïa nga ïa phi. Lada kumno phi ha katu ka por i sam ïa ki blanket. Na pyrdi waroh ki tlang ha ka jingim yong nga katu. La 30 snem sha jrong da ïoh im. Katu toh ka tlang kaba kjam duh. Nga ngait ïa jan phi sakhi phi ïa kita ki jingsakhiat. Wa i leh sam ïa blanket i. Tip o ha kata ka jingthmu ka yong nga wa sam ïa waroh ki longïung longsem. Kam ba khana ïa phi ka story. Em por por wan ka tin sha ki ïung kiba dap ba biang, em por por wan ka shi ba duk ba duk. Te mih ki jingkylli i leh i kiba dap ba biang, ym hoi mo ïoh i ka bynta ka yong i, i leh ki nongthap vote ki yong me. Te kamno leh ïoh i me. Nei te daw sngewthuh ong ïoh i ïoh wi pa wi. Hynrei pyrshang u pynpoi ha man la ki ïung da ka blanket sha phi. Kani toh ka jingthmu yong nga ïoh sngewthuh iwa toh na ka longïung yong i leh man hi i ki nongthap vote, ym em ïaid lait u ma Kyrmen ïa i. Kata toh ka message wa nga kwah pynpoi sha phi. Tip ba ïoh phi lada thied phi da ki hajar tylli ki blanket leh ïoh beit phi u sam sha kiwi tawan. Hynrei kwah u pynïoh wa toh ka bainong yong ka thap vote yong ka ïung ka sem yong phi wa ym em bylling ïa phi. Na ka liang yong nga kwah u i khublei ïa phi waroh iwi pa iwi kiwa em lang ha kani ka por, khamtam ïa por wa kordor ki yong phi. Khublei shibun ïa ka jingwan ki yong phi bad kyrpad ïa phi sngewbha, dei mynsiem u sngewrit. Sngewbha ïa follow ïa katu ka protocol katkam u pynsngew na liang yong u secretary wa em burom wa man kam chairman, khnang ïa poi thaw i hei por wa biang. Neibhah heitai ym i ka jingklam shibun, katto katne ngut eh ki nongklam. Khnang wa ïoh pynsmat i ïa ka pynkut ïa ka jingïaklam yong i ïoh ïoh phi ïa chat. Neibhah ka timing katkam ka aiñ yong kani ka Election Commission maximum u i i le shiteng. Da chwa ka le shiteng waroh toh pyndep i ïa kata ka program. Paralok kiba maya, khublei shibun ïa ka por wa kordor ki yong phi. Bad kamjooh leh khublei shibun ïa ka jingleh bha ki yong phi, da ïeh phi ïa ki ïung ki sem ki yong phi, ki khon ki nat ki yong phi. Nga ong ïa phi ini shi kyntien, hachwa u hiar o. Lada i baroh i em i ka jingshaniah ha lade ba toh ka jingmut ka yong i pynjop ïa u ma kynmen, pynjop ïa kane ka constituency ba maya ka yong i. Nga ong ïa phi ym em de ba ïa u khang ïa i. Kane toh ka dak ka chin ka jingïatylli ka yong i. Kane ka dak ka chin ka jingjop ka yong i. Neite daw ïa khut ïa wer ïa phi. 27 tarik sngewbha ïa wan. Mih dang step na ki ïing ki sem ki yong phi, lai sha ki polling station ki yong phi. Pyndep ïa ka kamram da kawei, da kaba phi thap ïa ka vote ka yong phi. Hei dur hei symbol yong ka bom. Ha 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 ka bom. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Ta khublei shibun.